Haka step joka handriu tarik unai luar hajar arpuar. Kinohikai jongga skol Pine Mount, Shillong kelelum kensanah pelau jongga dengan skol deka bara alang ru di Kilamayong hapelau jongga dengan skol. Bad hadian kat tokan ni kilami sindon cesurok ban penlong ya kejingiat pat ba ban penbor ke sorkar halor kejing dawa jongki. Kiba kila dawa mentala kam slam. Kam tam kejing dawa ban penkenria ano ek principal ba menta jongga dengan skol. Halor ki babun ki daw ke bala bu jing ek kinohikai ban penjenai ya kejing syakri jongki shiki kena ke buwan pulih kena ke skol. Kabala pau bha Kabadan naduk kelas pulih naduk nursery haduk kelas 12 kentup ya ke humanities, commerce but science stream. Ya kini kejing kini hikai barok kelap penlong pat hadian balawai school kelam dapat thot ya kejing pulih jengki kena. Kidauhi kibakin hikai keladawa banweng no ke principal kadai halor kejing bam penlong ya ke general meeting wat hadian balabun sien kini hikai keladap ajing mut. Kawai pat kedau kadai lor ka jingbam don jang principal ha office ha ka porlong school ka babu jing e kino hikai ha bagi don kam meneselok bat ka principal halor ka bah kamiat jang ka school bat jang ki kena wala kino hikai kla kerpat labun sien man pha maramot ya ki kamera kelas ki bala jot lapei isuki kimiat ndrai ka principal kam jusngap ka jingthung i kino hikai besipor bat ki we di kinong trai kam long kat kum ki jingdan kam jang ni ka school kat kum ki kendon ya ki dekhot jong ka managing committee de banjit di hikai nrei hang ne la thung na weng dekhot kat bamon ka principal kat kum kamon jong ka le thu ru bai ni ki banai blalet ki khna ki do bane shimbanta ha ki babun ki program na ki workshop ki bapnong na sarkar namar bawala ka skol ka shakhot nrei om ju pentip ki hikai ha ka por ka babyang ki kemi ki kpa ki bo jing kli halor ka jing sio bai skol ru namar na lor ba ka sarkar ka labo renti ya ka dor Nrai danglum pisa tampat nagi kena skol klem kajing kain kebabiang. Halor kajing dawa ban penbiang ki bor pahara habarok ki jakarung jakami jong neng skol ban chong shngan ki kena. Nrai yakani shimlas ngap bat ki wei de ki daw ki baga principal kamjus ngap. Halor kani kajing ki jong gino hikai. Ha performance step ki kimi ki kpa ki kena ki bapulih kena skol kila ai kajing kershan ka bapura ki kino hikai de ka be shimbanta ha kajing soi kerteng ban penpawe kajing kershan joki halor kini kajing dawa jongki namar wat ki kimi ki kparu play kendo ki babun ki cap ha ka bala de ki pensngo shaka principal ki jing e kam jus ngap lani kam ju tre ru tang bani kendo ki kimi ki kpa le thu babun sien ru kaju kan tat bet bani kendo yaki Kani barok kadai namar pa ki grievances jongi ki bangila submit ka government tala khindiak sinado khat artari ka government kam shim lale ai hadu bani ka por ina ka takadaw kum kinong kai ngidon ka jingkit clear nakabanta ka school ngidang yai up ya ka government inray ka government kam shim le ai so ngidang hadu menta ngidon ka takajing sngo no mensim nakabanta jo ka school ngimtip ka ai ka bangi day banle this is our first step kabangi shim bangin yeng kumni kataru ngim shim penduk kelas ya ki kena nilit shim kelas ni ap hadu kapor kabagi kena kin meet na school bat bangin penpau ya kani ke aka brokan we have submitted to the government but our main objective is stepping down of the principal stepping down our main demand is that stepping down of the principal. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.